Ka nangkersiw tia player youth club ka khot bat kaya wer yaki shnong ki badon ha ka Temri Boy district bapinyawan yi shimbenta ha ka inter village knockout football tournament ka banlong ha benai September Oktober arhajar arpulai hamadan NSCA paham sim nongpo na benta ki jingtip bakham bnya kol ha un number prah nyeu khandai sau san iwe nyeu iwe sau nyeu lane Kendai Hnriu Iwe, Ar San Lai Hnriu Nyo Hnriu. Kasenjuk kirang ba shnong Ribhoi district ha kahenyo Derek Nailar Arjar Arpulai kilaya kendu biang haying darbar yo maulong banyakren halor kijing jong kinong tri kam shnong. Kasenjuk kirang ba shnong Ribhoi district haringkat kinong kit kam jong ki village employment council jong ki shnong ki bahab hapo Ribhoi district kila berngam ban ujor daka public interest litigation shapo high court badon burom ke jilla persya ya ka sarkar Meghalaya halor ke jing slam ban pelai ya kapisa MGNREGA kabla sakut nadu usnam arjar arpo. Habakran Shakilat Pathai Kubor secretary jongka senju kirong bashnong Ribhoi district ulayatu baminta kasngi kadai kajing ya kendu lang hapedeng kinong yalam kasenjuk bat kinong tre jongki VEC ki bahab hapo umling bat jirang blong bat kini ki VEC ki kloi ban pediang ya kejing ajeng mut jongka senjuk ban yai shakman ban ujor shaka ying bishar bedon burom ke jilla halor kene kejing shem shushu uba seliang ula ben rap ru ba kejing slam jongka sorkar ban penlai ya kapisa kabu jing ya kishnong ban yo ya ki vendors bat kejing duna network ke jenjar ban pha ya ki attendance lengba ka online kumta ka senjuk ka kentu shaka sorkar ban hukum ya ki network company ban penbiang ya ka network hamtam ha kishnong kendong lem kumta ka bha ban yat bet da ka offline kumba julong man kapor ha ka wepat ka binta uba ban buhai makdo ula ong ba ka senjuk ka yo jingtiap ba ka pisa ka poi ha ubnai jiliu kumba lais ba kror tam Henry Shariboi ka poi tang khatwe kror bat na kalyang ka senjuk ki labu ru ya ka jingkli shae ka ja kane ka pisa ka balai spa kror tam balai om siu dap no shaki VEC ha kane kasngi la yoru banyatai shibun ki mat halor ka jing jong ki nong tri kam shnong khamtam halor ka jing slam ka jing pelait pisa jong ka sarkar ya ki jing trei bat ka jing hukum jong ki officer ban pendap ya ki kam Pemerintah kasngi na kalyang jong ka senjuk kirang ba shnong Ribhoi district nilayok ban penlong ya ka jing kenduk lang jong ki nong kit kam jong ka VEC na po ka umling bat jirang sinar di blok hari ni kasngi nilayok ya ka ban keren hapo ka jing yalam jong iba bibi makdo ko chairman kirai ki bangli keren hari ni ka jing kenduk lang kelong kumli harum ka ban kong na kalyang jong ka senjuk kirang ba shnong nilaysim ya ka jing ai jumut ba haduk menta kidon ki VEC ki bala samsnam ka pending bill ke jong ki harbiri bat ka PMC ka day ka bha ka bana kalyang jong ka sarkar lengba ki blok ki la penmang kum ka bailik baiwan ka bai register bai kot bai sla syaki chairman bat secretary ade ka pasang lu kalong ba kidon ki VEC ki ba hadu menta ki pan yok pudyang ya kani ka PMC ka ba ki khati R% na katu ka estimate ka ba la penmang lengba ki office jong UBDO kabar ngeliok banyakran ha kabide bat kanika skill bat semi skill tikum mengitip ha kajing pentrei ya kanika skim MGRGA ngidam tam ki misteri ki beladan kajing nang kumno ban kenro kumno ban snai ki cekdam kumno ban snai ki jing sna ki ba kat kum kajing trei la dekat kum jinglong jong ketu kam kaba semul ngo kalong ba ya ka wages le ka bai bela jong kini ki skill bat semi skill hap ban siu da ka bai material musu ai nuksa ka project ka bangiyo house nam arajar arfau ngila pentrei ya ki skill bat semi skill kat ba ka pisa hadu mentang yang patyo ban siu bai nong ki semi skill bat semi skill te kalau bu jeng ya ki VEC namar ni hap ban sim da ka wipat ka mentang hap ban ba da ka ramru ban siu ka bai bela jeng ki skill bat semi skill bat ka bini ba ka benta nakaliang jong ka jeng keduk lang mentang sengi ngila sim ya karai ba lada long kan gerkom kan bah sibun ya ka sinar di blok bahkan penduk no ya kani ke jingbu ya ki skill bat semi skill namar ba aman ki jokat holders ngitip ba kidon ki misteri ki lanang bansna ya ka check dam ki bansna ginu di project ki balong kat ku ki estimate ya ka bi ba kani ngila sim ya karai ban bu ka jing thok sarkar bade ban penduk pendam no ya ka skill bat semi skill namar kan bu jing ya ki VEC ban pentulun
syakmat ya kikam jongka MGNRGA kawi pat ka jenge kaba ngisya magini gisni gidon ki VEC kiba kimyo shu ya ki vendor kadau kolong ba ki vendor ki ben po shnong kim tre shu ban sim magini kam namar ba ka jingslam palat ban siu ya ka bai material ka ba ka state government ka di ban siu si ki vendor kumalong mene gidon ki VEC kiba hadu menta sansnem kim pat yo ya ka jingsiu ya ka bai material dikumno on beteng ban kersian bai tiar ya kita ki VEC ha ka jingtre ya ki project ki beper ladang ngim sim work order ro ngiyo ngisak pressure haki BDO haki district officer badai ban sim bai ki work order dan re apa ngisim ki work order ro kemut ngimyo apa de ya ki nong kersian namar ki vendor kidon ki VEC ki bala ut lana mantaba kimyo vendor shu namar ba kim tre ban sim ya kan ka kampan kersian bai tiar nakadau ke jingslam palat jongka state government ban siu ya ka bai material dia ka bidi bat kawai pat kamat ngiliyo ru ban yakran ba kidon hagisdam yu mensua por bala sedang ban pentrekam ya kenika MGNRGA sedam arjar project hendai lathau ya ka area employment council kadai kata ka jili ka bakia kendo sanla ni hendu snong na ka menta ban perkhat kumdo ban pentulun ya ka jing trik kam jobka te kumbulong menta ke kini ki AEC kim trekam sho tikai ka bangidan ban penpau hangne kalong ba kidon ki AEC ki balayo ki building ki papaka ki yo ki computer ki yo ki asset ki babiang na ka benta ban penyak chakmat ya ki project jongka MGNRGA henry ka pasnusi kalong ba na kayang jong state government hadu menta kam pentrekam sho ya kini ki AEC building kam pentrekam sho ya kini ki area employment council but kaba i penban kumbala shu penserwaka ya ka pisa jong poi ba tikai ka rai ka bangiyo banci mentakasi kalong ba nakalyang jong kani kejing keduk lang kejing ngi terwas ka sarkar badai ban penimbiang ya kejing terekam ya ki area employment council kenang bakan pensuk ya ki tukisan murid likisnong ki beren to kejaka ban piak dek syakmat ya ki kam jong ka MGNRGA layo ru banekran hakani kesni dakawi kejing mut bat kata kalong bah hakini kesni ngi yo i ba ban submit ya ki attendance jong ki bateri jokta ni hab ban le through online neneleng ba online tingi hang ni ngikren na kabanta kini kisnong ki badon khamjngai nakanika headquarter tika ba bu jeng e kalong ba kidon kisnong ki ba wat utawar kimdon kanet work ambiang teban submit ya ka mastrul kemut lane ka attendance mastrul gujong ki hab le online tanggawe ka mastrul ki hab ban simpor license sosni kalau bu jeng e ya kimit ki balik lum ya ka attendance na kabanta ban submit namar hakasisni dan kampan submit arla nilai tili kidur ban pensisya ba kidon hakatu gejaka haba kitre ya kituki project jongka MGNRGA te nakalang jongka sunjuk rengkat pa kejing kenduk lang jongka jongki nongelam jongki VEC ngilai sim ya karai ba ka government kadai ban pressure ya kini ki mobile tower ki bedon ha kini ki jaka ki jongi ba kini ban pendang ya ka network namar ba lada kiwa ban le online lada kabiang ka network kemut ngilak ban pentulun state igikam hanrei lada kamla ban pendiang ki network kan bha bahkan penduk pendam no ya kenika jing register online ya ki attendance bangin ya jang segitu ki bagi julek mensua bangin submit offline baik ya ki attendance kanang bahkan numbu jing ya ki VEC bat ya ki meet ki balik ban lum ban lang ya ki kerteng jong gitu ki baterai job card ha ki project ki prepare Berepat ikut kejeni mentakasni kalong ba nakalyang jong kinong kitkam jong ke VEC ki bahapo ke jirang blok bat ka umling blok kila sim ya ka jing ajungmut jong ke senjuk balada ka sorkar kamla bansiu depno ya ka pending bills material ka balasa mentala license house name kepada ki engkau kekat justru jungi kalapoi de ki lai arpo lai fokrur tangapo Rivoy district ngimpat yo lut ya ke jing dia andrai ngisubu kumta de kumbulong menta kani ke pending bills kala de nadu kisdam arhajar arpo wei hadu arpalai menta tina kalian juga sunjuk kalabu kajing terwa syakmat jung kinong elam ba lada ka sorkar kamla ban siudap hapo jung kini kindiak benai kamut nginyak syakmat na benta ban file da ka PIL syapo ka high court ka buram na benta ban tuklar lem ha ka bide bakani kajing slam jung ka sorkar ban siu ya ka bai material syaki VEC gibran haki district ke jonggi bat sakoi pat kamat kaba ngikwa ban yakran hakani ka segi menta kalong ba sistem swa ko mengedak ban kan hakini ka sensong ko balda bru ba yakano ka jingtre kemut ba sistem ngiyo ban prepare kadon ka annual action plan ka bagi khot ya kemut 20% 8 mang ban siu ya ka bai
baiterai bat 10% la penmang ya ka buy materials tenre ka basngulungo kalong ba nakaliang jong ka central government ya ka wages ka 100% ki kloy wut ban penlat hare ya ka material bill ka ba day ka ba haban ye share lang bat ka state government kamut ba ka pending back teke ka ba nakaliang jong ka sunjuk rengkat pat kinong ilam jong ka VC ngile kren ta kasi kalong ba nang ne chakmat la dalong ka bala kumba pi penlat ya ka wages day ru ban penlat ya ka material kata urkom dara pi penlat 20% ya ka wages pelat lem ya ka 10% jong ka material ladang ngile kata urkom kumut ba ki VC kinom bu jing e da ka banta ban pentulun sakmat ya ki kam jong ka VC ha ki shnong ki thau ki jungi Gibran Hapok Rivoi district sakwe pat kamat ka bangilayok baniken hakan igasi kalong ba nakaliang jong ka block development officer Gibran Hapok Rivoi district office ke jongki kelak penbor ya ki job card holder bagi day ban link no yu adhar rengkat bo account number jongki tikat kun ujing tip ke jongi hakisdan ki beladap nakaliang jong state government kaladap ban thoru central government baya ka jelam me khalia ka jongi ngidei ban exam shwa lade ban pelat shwa nakabanta ban link yu account number bat u adhar number dere ka basmul ngo kalau mata bakalami ka pressure na ki na ka state government na ka district level bat na ki BDO ru ba ki job card holder barok khot ki de ban link no yu adhar number jongki te kaniru kalau bu jinge nomor ba banlechon yu adhar uwe u beneficiary u don kam banlechon sansin riusen nomor ka jingthot palat jong ka lain bat kumta terte te ya kaniru nakaliang jong ka sunjuk rengkal bagi nong ilam jong ka VEC ngile kran ba hagabe ba kaniru yang jong ka state government kan sim khia kandiat bade ban pen suki shwa ya ka jing link yu adhar bat account number jong kini ki job card holder Gibran Hapok kanika district Rivoi ke jungi ti kita ki ki kam ki banakaliang jong nakaliang jong ke sunjuk rengkat bak jingi kenduk lang jong ki nongilam jong ke VC bat Hapok Rivoi district ngelayu abanikem taksi bat hakan ju opor ngi penbana nakanika jaka bangin selung pat de ya ke jingelang jong ka umsning bat umroi blok hagini gisi banwan macam tio ngile pendek yang rena gidau ke pemlak kiar ngile pensengek dan rena sepentip ya katarik officially syaki nongkit kam jong ka VC ki bahap apa umsning bat berembong blok naga benta ban lumpat ya kecingelang ke jengki ngin sim ya kejuk karai nang ni sekamat bat kin ay kti ke kamon kti ke diang naga benta ke jingbit ke jingbiang jong ka tem Rivoi district ke jongi barak away kuwi sibot jong sekretari jongi kaba nilayo jingtep ka watikna bahwa bunai jun at trek ke pisah ke pelapoi ke central government siaga state government kalong gombalai sepak krotam tekat baga pisah ke pelapoi Hapok Rivoi nak mata jing sew materials kalong tang kumba khatway krotam te jingkli ne ko kalong sano kan ka ja kan ka tam sano ka lai te balai sew dap te lai sepak kror tam ke pelapoi man pendap ya kini ki bills ki basa sagi VEC kini ke deka points ka ko aman ram te appeal se government ba ka de ban sew kloi no ya kini pisah pelapoi haka state government lais pak krotam bahkan siu pendap no ya kini bills material bills sa kadong Rivoi jemi balane sa Rivoi district